Ban pynkhie im biang ïa ka tamasa ban kyntiew ïa ka kam rep sohshan ne strawberry hapoh ka jylla, ka tnat Horticulture ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat Tourism ki la pynlong biang ïa ka Strawberry Festival 2024 kaba ar sngi lynter ha ki lai tylli ki district ka jylla, ba kynthup ïa ka Ri Bhoi District, East Khasi Hills bad West Garo Hills. Ïa ka tamasa kaba la sdang mynta ka sngi ha Ri Bhoi District la pynlong ha ka shnong Sohliya, kaba la tip ruh kum ka Strawberry Village, ha kaba u Vijay Kumar D, IAS, Commissioner Secretary ka tnat Tourism, u la wan ban plie ïa kane ka tamasa kum u kongsan ha ka jingïadon lang ruh u Bah O Lyngkhoi, Rangbah Shnong ka Sohliya, lem bad kiwei kiwei ki heh officer. Kane ka tamasa ka la long ruh ha ka shnong Syntung, East Khasi Hills, bad ha ka shnong Dare Chikre, West Garo Hills. Kine ki tnat sorkar ha kane ka kynti ki la ïatreilang bad ka Opus Production bad ka Meghalaya Grassroots Music Project ban pynpaw nam ïa kane ka tamasa ha ka jylla. Ha kane ka tamasa ki la don ruh shibun ki jingpynbyrngia, naduh ka jingïaid kjat, ka jingñiah cycle, ka jingïalehkai jong ki khyllung khynnah, ka jingïoh lad ruh ban leit kheit ïa ki soh strawberry na ki farm ha kane ka shnong, bad ruh ka jingdon ki dukan die jingdie kiba die ïa ki soh strawberry, ki wine, ki umsoh bad ka bam bapher bapher. Hai. Tang jong nga dei u Standard Lyngkhoi, nga shong nga sah ne ko Sohliya. Te ala ba dang ma dei ba da February nyngkong duh ko na dis, ba sdang duh na duh pra, kat bad ki paralok ba ïarap kine ki officer. Te mynta ter ter ngi rep, haduh ter ter haduh mynta nga khlem sangeh jingrep strawberry, nga hap rep nga snam, nga lap ba jingrep strawberry ka long jingrep ba kham ïanong ban jingthung. Te ba kumta ngi pynlong ine strawberry festival mynta khnang ba ki nongrep kiba na jan shnong bad ki na kiwei kiwei ruh kin shim bynta lang ban rep khnang ba ki ruh kin kiew ha ka ïoh ka kot ban kyrshan ïa ki ïing ki sem ki jong ki. Atan no strawberry mynta ngi lah ban pynwan bun jait ki jing ki by product no. Ngi shna strawberry jam, ngi shna strawberry wine, ngi shna dehydrated strawberry, ngi shna ki made strawberry kumta ter ter. U long ba lah ban pyndonkam ïa ka sabon ruh ngi shna mynta da strawberry. Te ka long kaei kaba ngi lah pyndonkam bun jait, ta ka daw nga pynshlur ïa ki nongrep baroh ba kin rep ïa u strawberry. Ïa kaei ka problem ha ki jingrep ka long tang u symbai. Planting material ma ïa baroh da shabar state. Mar hangne ngim pat lah ban pynmih symbai la jong, ma ngi duna ki technical person ban leh ine kam. Dei ta ka daw ka problem kongsan ne ka dei tang kata hi. Ma ngim lah ban ïoh tynrai, ngi ïa baroh naduh Pune, napoh Himachal, ka dor kan poi ne long 20, 25 tynrai, te ki nongrep kim lah ban afford ban thied kata. Te na ta ka daw ruh ka don ka jingartatien, ngi shah thok ruh tek tek, ngi shah bluff. Te teng teng ki ong u dei mynta ngi rep mynta don ki wanrah da uwei variety u bom da ba kin wanrah ki duhnong nong tu. Sa kawei pat ka jingduhnong ka long lada wan kane ka natural calamities wan u phria. Haba wan u phria te da ki ar bnai ruh pat ïoh soh pyrkhei. Ma balei ngi hap ap utu second third fruiting khnang ba un bha. Ngi hap tu bret kumto. Tu kiba la shah phria. Dei ta ka daw hi nga pynshlur ïa ki nongrep baroh khoit ba kin ïa shim bynta ka bret strawberry mynta ka la leit sha Nongren sha Syntung. Nga leit ma nga sha ruh ban ïalam sha Tri Nongstoiñ sha Mawduh sha Mawpran. Tu baroh ki area ba nga leit ma nyngkong ban leit introduce kumno ban thung, kumno ban ai to mulching, kumno ban ai um, kumno ka drip, tu baroh khoit nga leit ma nga. Hadien ba nga la ïoh kane jingïarap na government, nga la leit lang sdang. Katba ki ong nga leit ban ïarap. Te don mynta haduh sha Assam nga leit, haduh Kaziranga nga leit ban ïarap ki nongrep ba kin ïarap na strawberry. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa ki jingwan.